kakriteng jonga kalong iba Albert shooting dia hanging ya ngadan rengkat ba di finance secretary i ba Jonathan Surong ba lingba kanika press conference ni ba jong fiki media ngiwan ban yatu ba panpau shapi baro ba khamtam ki nong song jong kamau kun ro consensi baro kawai basong basa aslong bangila form ya kanika organization ka bangi lai kerteng kamau kun ro constituency Shillong Welfare Organization but kajing tmu jong kanika seng kalong ban ya lumlang ya baro kini ki para snong ki para thao ki ba shong basa Shillong ki ba dai na po mau kun ro constituency ban ninya dan kajing teli bangin yo ban ya itu ya ithau iwei but kani kan pensok yang sibun hakabangin ya kit ya ba ya ke ya ka shon jong kiparatan ki jong ni da ka bang yarap markiliang ti bat nak benta kani kum kajing sedang nakaliang ka organization ngilapan kre ya kajing kunduk lang ni kata get together bat ngila bu lai tarik u Desember kani ka sisa jan hangte hapo Kristi Asom Hall dhan kiti hakapor arbajia tie nila kerpat ya baro ki parathan ki parasnong ki parathau ki basong basa haslong bakin snobha banyawan kenang hakani kasni ban pensingan yangi bat nila pen kre ru ban ai ki award yaki katu kat ni kiri orang ba jongka than kum kajing ai mensiam ya ka contribution ke jongki syaka imlang ka salang kum ju ru saki riudan sap na po kathan ngidan sibun kum kinong ruai kinong tem pilai ihi haki media ru kilabun ki nong tem ki bapa na po kathan ki jongi kidan ki nong ilakai kinong shat bat kum ta terter bat ngila bu yang thong bangin ay ka award ikini ki samlaru khnang ban penslor ki bat iki weiru ki samla jong kathan bakin la banya yo i ka jing dan kam ban kieu bat ban ka jing dan kam bangin nang mi sakhman bat ban am sim ki bakin la ban penpau ki sap ki phong ki jong ki tie ni panma bro na pi ki para snong bar hoi ki ba shong sa Shillong wal ngin nom la ban penpoi ki city khot supha jongi shapi wei pa wei hendai lengba kani ka media ni kerpat ba pin snopha ban nom sngo e ya kata hendai ban yawan ti bat ya aimen siam lam yangi nang ba kani ka jing tmu ka jongi kan long ka bajok kajing kenduk lang hijongi kan wan rai kajing sujan kajing sung iet parathan bat nyin la ban kentiu iwei lengba kajing ya dan rengkat ke jong pi lengba kajing ai men sim lang ke jong pi takum tahi hu blai syukur